Om baro ubaong hanga atray uban yo lech po kahima ki beneng. Ri utaken ubale ya komon ukpa janga ubaha beneng. Sibon ken ya ong hanga haga degesngi atray. Ngingim syam la yalap ke kerteng jangme. Ngingim syam la be no ki kso ke kerteng jangme. Ngingim syam la le sibon ki kambaru haga kerteng jangme. Enda kum tati ngaru ngan ong persya iki. Ngam jula itu ipi. Kilit no nanga pi ke baju tray baman kene gede gektian ke jung tray ke bang kwa ban peni ha gene ku por bamenta kon ke jung blai hang no pi don ha gene ku por pi pet pi sa skor gene gektian jung blai jung ke jingkermen undon rekan lang bat pi nga kwa man kren yi fi ha gene ku por bamenta ye ke dor jung ke jinglong kristan nga kwa man kren yi fi menta new jat ki jinglong kristan lan ki jat kristan kabang kwa man peni ha pi ha gane go par bamenta ye kini ki new jat ki jinglong kristan ha gane ke pertei ke ba em manga bar pi ki kon go jung trai ke bible ke bang lahikai sha yang abi pi om kita ke ong atrai ki ban yo let psut che ke hima ge jung blai ringa kwa man peni pi ha gane go par ye kita ki new jat ki jat kristan ha gane ke pertei ke bangi em manga ba pi ti hang no pidon ha gene gu por bamenta nga khat ye pi da ka kerteng ke jong jisu sha skor ya ka ne ke jingi ka ke tien jong trai par nga nget pin sa smutu man da gesngi bat pin long ge jinger ku ka ba kraw yiki we nga kwa man peni menta ye kini ki hinyu jat ki jinglong ki jat kristan ke jinglong kristan ki ba kum kinu ki ba ki kristan ki ba em menta ha gene ke perthei sajit ma pi setunjuk iladi pidon haka ke kerdan jaga jinglong kristan menta halor kini ki new teli ki banta ne gaktian go chung trai ka bangan pin fi haga ne ka por menta tongan stang ne ga gaktian om baro ki babat kot jingrwai ki babat bible ki ban yo lech suk san shabaneng kata ga ne gaktian ka banga kwa ban pin haga ne go por haga jing sha ne gaktian ka long ka kham bat ka badehi yang bangan keren ngahap ban keren jika Nambar beli le dangam num kran kumno ngingin sutu ya ka. Tiga tiga ketian jauh terang ke kuat abangan puli fi kini kupuan mementa ya ka wei pak wei ke jat jinglong kristan jengki beriu ha kini kisngi lani ha kini ke pateng benriu ke jangi lani naduk ke bakam mensuaru susu. Ka kuat aban peni fi ya ka jat ya kita ki jat jinglong kristan. Ka grup ke baningkong jeng ke jinglong kristan. Ka grup paningkong ke grup ki kristan hier pateng. Kini ki kristan hier pateng em ki dei na ka we ke generation se ka we ke generation. Kini ki bereung ke ka grup ke menengkong ki kristan ki dei ki jat kristan ke ba ke badon ka grup ke menengkong ki dei kita ki kristan ke ba su hier pateng. Na ka we ke jat ben riu se ka we ke jat ben riu. Na ka we ke generation se ka we ke generation. Klem da mat, klem da pedang, klem da ya kenduro, klem da suturo, ya gada ga jingkela ke bamut. Kini ki kristan hier pateng gidi kita. Ke bau Jisu ukuran naga gospel ke jong u ya anis kelenong ke ba prang ke dekot ke balai pulai. Ngakwa aban puli he gani gupwa de gani gaktian ke jong trai ke ba ongkum ni. Kiliatu au ngilong usambai u Abraham ti menuru ngim syam na syang marau hanuru ti kumno mi ong en pelait no yipi kani kadai kata ka grup ka baki breu ki bad ka jinglong kristan ji ki breu kolong ki besuhier pateng ti nakaway ka generation sa kaway ka generation nakaway ka generation sa kaway ka generation nakaway ka pateng sa kaway ka pateng riki klem la smutu ya gada ga jingkala bamut ki klem la mat ya gada ga jingkala bamut haga jingim ga jong u lani jong ka breu ki besuhier pateng pismutu ki kristan ki besuhier pateng kadon jing ma hadu kata-kata ya ki kristan ki besu smuhun ha ka besuhier pateng klem da kala ka bamut klem da plai ki pop klem da one pine show play klem da ya kendo klem da sham baru try haga jing jong u lani jong kata ka breu dan ni kata ke kristan ke besuhier pateng ka kwa madong pi ki kon coba klem da pi experience ni kata ke jingkala ke bamut kana pi kandam long di na kene kadang orang pi kan ke grup
ke ningkong ke ki Kristan hier pateng ki bangat hagan ke grup on pi kanam long pi hap man smutu dan pi dan hagan ke grup hap ban ong trai ngam dei ban le kum dei hap ban te smutu ye kata ke jingkela ke bamut ban chu smu kemen ba pi chu kapat chu kan na ka we ka na ka long yin Kristan sha ka long yin Kristan na ka long yin Kristan sha ka long yin Kristan klem dam mat ban kela bamut ban plai ki pop kadang pi kanam long ban syukermen hanu kanam long ngihap ban de smutu daladi ban pedeng yu trai kumunong pediem haga jingiem kata kedai ke grup ke ningkong jong ke jinglong Kristan nang ta ke grup ke baar ke bang kwa ban pedi fi haga nego por rengkat de ke nongrem ke ktien ke jong blai grup ke baar hang ni ke long ba ki Kristan ki babut teneng mo kini ki Kristan ki babut teneng mo ke ba ang upwal ki lagi kita ki Kristan ki basu imitate mo ki su imitate ye ki we nang pi ke ni ka grup ke baar ke jenglong Kristan ke ki Kristan ki basu imitate ke basu bot teneng ye ki we kan ni ke ka grup ke ba masisha ban lang Kristan ban su bot teneng be ki we ki long ngaro ngan long be ki we li jingseng ngaro chuli jingseng Bekiwi kile itu ngarok kan sule gitu. Klaim da smutu ye kata ka meaning jinglong Kristan ban bot yu Jisu ban kelam ban pela. Pedeng utra higa jing manopi kalong ka bale noe. Ngan pedi fi ka nongrem naga ktien ka jung utrai ka ba upal ukuran naga kikam ke apostol ka lang bakat pradikot ka ba ar pu sao hadu ka ba ar pun riu. Kala nong ka bakat kendai ka dekot ka ban riu. Kalau nong ke bakat kendai ke dekot ke ningkong hadu ke riu ngakwa ngan puli ke ke ktien ke jung trai ngan ke por kan long ke jing mentrai bar kan long ke jing kerku ke bakrau ye ke jing em jepi ki kun jung blai hang no pidan menta ba pisa skor ngan ke ktien jung blai nget kan long ke jing mentrai ke jing kerku tongan puli ke ke ktien ke jung trai ke ba ongkom ni sngap ti uwe jiu uba kerteng u Apolos ubadei unong Alexandria Ubri uba pena ulawan Efesus bat ulalong uba nang haki jinta ba kuat. Ya unilah hikai hekalenti utrai. Namar ba ulalong uba shirhem haka mensim ulah keren bat ulah hikai biang-biang yaki eru syapang u Jesu. Udah sungutu tang yaki jing baptis u Yohanes. Uni ti ulah sedang ban keren slur haka senekok. Henry haba u Aquila bat ka Priscilla kila yos kila snow u kila khot u shayeng bat kila batai kambania ha u ya ka lenti u play ko ki kun jong play kalong ka ba ma sishati ki ba subut teneng ngan ong ifi ki Kristan ki ba subut teneng ki ba pertu buat ngan ong ifi kalong ka ba ma pi ko bunu Apolos ngan pen i ya ka jenglong jodu Apolos tong nu Apolos utrang yu utrai daga donwat marokhat ri uklam da sutu ye galenti jang ge jing sakri blai uklam da tip sapang Jesu Kristus uklam da tip kumno ulang Jesu Kristus kumno ka ministry ka bau Jesu Kristus ule namar balai usubana wer malu malatang sapang ge jing pen baptis ke jang Yohanes lait nang taum da tip isu ri ula syukran seluruh gaktian ge jung utrai ha kata ka we ge jing yeseng ulet man kran ye gaktian ge jung yolese usyukuran seluruh nang ni nang tayo klem da tip ya kasdang gakut re aingo yu trai ba kidon gini ki beri jong blai u Aquila berka Priscilla sitanga silap apa dengan jongki kidon na kada gejeka ki yo snow ya gejing yalap jong do Apolos bat kila snow ma kila snow shirkei ba kini ki jong Aquila Priscilla bat marbawai gejing iseng ki khot wood yo Apolos ban ong wan hayeng jiki ban bam ja ban ki Onda ladat bamja kila hikai yu Apolos ye kelenti barok kila kedobha ye kelenti baki dei udai ban keren ber udai ban tip ye kanong rem jangka ktien ge jong belai om dei ban shu kiwi ki keren shu bot teneng ban shu keren ngano pi kalong ke bama hadu kata ladat pintip ye ke sedang ye ke kut ti kini ki Kristan ke grup ke baar ke grup ki Kristan ki basu bot teneng pertu bot ngakwa menang pi nginam day ban le kumta nginan kam ban sutu ban experience marmet bau blay ula penim na MUV bau blay u pila sutu na MUV kada gejing penim gejung blay ha gejing gejung pi kini ka grup ki Kristan ki ba bot teneng
Ngadong api le da pilong kum ta ngadong api nginam dai ban subut teneng nginon kam bang da mat bang da sutu tikla ya ka jing penem ke jang utrai bang nginon kam ban sutu ban da tip i ka ktien jomli shwa bang ngin kran knang ba kan om bakala kata ga de ke jingmut na ga de ke ktien ke jang utrai nang tangan penipi sa ka grup ka balai ki kristan ki jat kristan sengap paham ka grup ka balai ki jat kristan ki de ki kristan register ka bang ju ong na go par se go par ki de ki kristan bala shu syarikot agi kot thok kerteng na kwa ma dong pi ka ni ka kristan ki ni ki jat kristan ki badon ni ka jinglong ka dong pi ka dong ka bama hadu kata ki kristan register la ni kita ki kristan ki basu kwa ban sudan dari kim dei pada ki kristan ki balakha kadang kadang nega ktien ke jung trai ke banga kwa ban pen ifi ke ni gu por ke de nega gospel ke jung Matius ke lanong ke ba nyo ke de khot ke ba ar phuai ke banga kwa ban puli ifi chung pen i khaniat ifi kini ki kristan register kini kita ki kristan ki ba wat ya kata ka benefit na mata ka jing mentoi ladi ka meaning ki kristan register kini kita ki kristan ki ba wat ban long jing mentoi tang ye ladi ha ka de ka jing em ka ba ki em lani la ban ong da ka wei ka ktien ka ba ha ka wei ka ktien kita ki carnal christian kita ki kristan ki ba ken jado ti kristan ki ba ken jado om dei ki kristan ben siam re kristan ki ba ken jado ki ba kran ni ki kristan ki kristan register kum ba ong ro ka ktien ka ba ju ye osngo na go par ba ju pendan kam ki ki kristan lom ching tep ki ba kwa ban wat jing ben toy ti benefit na mata ka jing em ha ga do re kini ki beri ki klem perkat ye ka bom jukot ti kini ki kristan register ki kristan ki ba ma hadu kata kan pedivi naga ktien jong trai ka bu jisu kuran naga gospel ga jong Matius ka nong ba niu di khot ar pu niu sorry di khot ka ba naga di khot ka ba ar pu wei ter ka ba ong kom dengan polisi sisi Amu beri baro ubo ong hanga atrai ban yo lek hapo ka hima ki beneng henrei utake yu male ya komon ukpa janga ubah hapeneng sngap kini ki hangat hagata katup jong ki kristan register dari ki kristan ki baken jado ki basukam atrai henrei ka donut joki ka jengai no play da pilong kum dang ropi ka don jingma ha ga jingin ke jongpi ha ga jing sakri play ngakwa man pensai fi hanga de go puar bamenta ki kun jamle ngin nam dei ban long tang kita ki kristan thok kerteng ki kristan ki baken jado ki kristan ke basuyo jing mentoi hagan ka jing em hagan ka perthe kani ka jing em hagan ka perthe ka long kendiat ri perkat ye ko bom jukut shanu ka bom jukut tingin am snguhun tang ha ka ta ka jing long kristan ban sudan ka jing ban su kermen hau ni ban su kermen no ka ba pidon ka ta ka balang ka jangfi ka ba pipidon ringin don kambangin snutu ya ka ta ka jing penim ka jong trai pila mat de em ka jing penim pila plan em ki pop pila pediang em jisu ha ka jing jangfi kini ki kristan register ki kristan ki ba wat jing mentoi tang ya ka do ka jing em ka ba man legacy ka kwa manong pigi kon jamle nginam kot kumta nginon kam man pai show play de ga do not jeng jing kala ba mot paro penrit ye le show play blain ai ga jeng ja thai nang ta kan pedi fi saka group ka bal sao ka jinglong kristan mo ki kristan burns again dan kita ki kristan ki bala kapan kini ki jat kristan pada gidi kristan ki bala kha kemudian ki kristan ki bala pedeng yu trai Jesu kano nagata ka baman yo wei po wei u banget nani ka banget nani u priu ladap kha da ime ipa season kha na ka do la penhe pensan bat lasan kum tu teng harengkat ke pop rengkat ke jengem jabok jabat lakha kum ta ringa kwa man ong ipi ki kun jomli ban long kita ki kun jang u blai pidon kam ban kha ribon ipi sachisian om su daga dok daga snam henry nau men siam ban daga om ga ktien ga jong trai
Don kam man kha kemut kela kemut plano iki pop barokhat ino no bread no iki te jim jabot jabat barokhat pada den kata one show bre de jing kela kemut pediang yu trai jitu ke jing bejengpi shem ye ke jing pen baptis pen ngam prom syawa hadian kata pediang yu mensi bekot ye jing a yu mensi bekot kita ye ki Kristan ki balakha bat ka jinglong jeng ini ki Kristan born again jadi kita ki Kristan ki balakha pat ki de ki matsu ya ka benefit ladi mo ki wat bit ya ka jing mentoi jeng ka himai ka jeng ublei batru ka jing mentoi ya ki wepat kini ki Kristan ki balakha pat em ki wat no ya ka benefit ka jeng ublei nang ta ki de do kita ki ba pen sngo bha yo ublei batru kum ju ban em no ka jing em ban long jing mentoi ya ki wei kini ki Kristan ki balakha kini kita kini ki Kristan mo kan ga grup ka ba saw ga grup ka ba smob ka ba best ba jadi ga grup ka ba bleu kwa ye kini namar ha ga jingat nanti jeng ubreu om bo biang barokhat na do ba kha ga kemi kupa mo yo si chibon ki jing trot ngilayat leng ba chibon ki pop ngilale enre ala da pila smutu ye kata kala no plang no ye kata im no ga jem go thamai ka bot pilong no u Kristan u balakha thamai ha ga long yeng jong trai kani ga dei ka group ka ba best palat ka kum ne ga ktien ga jong trai ka ba pipet ka ba na ki kam ki apostol ka lanong ka ba ar ka de khot ka ba ningkong Ephesus ka lanong ka ba san ga de khot ka ba nyo do ka ba khatwe sepuli ba pi gi di khot ka ba sno bang snu thiang ba kini gini ki Kristan ke grup jong kita ki bala kapat grup jong kita ki bala born again ki bala pedang yu trai Jisu ha ga jingim tiu blei jing sha kwa yang ayu pi kalong bangi de bandon ha ga ne ke grup ke basau om de ban long kum gitu ki lai tili ki grup ke bangi ekran ki balong nikitip re u blei kwa yang i bangin don ha ga ne ke grup ke basau ki Kristan ki bakala bamot ha pedang je ke jingai nanti pi bakala ke jingim jo pi pimbang Rega long pi haba pi pai no sobre de gijing kala ka bamot pediang no yu trai de gijing bejeng pi pingat no kum ulanika Kristan ke bala kapan kano no men sim om naga sachisin naga snam naga do reda men sim jong play bat da ka ong ka ktien ga jong play naga gospel ga jong yo anis kalong ba lai ter ga ba pinta puli hang tu ka ba Jisu batai sepang Nikodim masma Tika ni kata jengi kai ka ktien ka jomblei sepang ki Kristan ki balakha nangta an peningi pi sa kawai ka grup jong ki Kristan ka basan ka dei ki Kristan blem kini ki Kristan ka grup ka basan ka dei ki Kristan ki ba blem pi ka igi jingmut jing ni ba blem hang ne pi kini ki ba blem golong kita ki ba upkerman klem da tip ya kata ga jing shisha jong ga jing ma they are waiting without knowing the truth of life kini ki Kristan blem kini kita ki Kristan ki ba upkerman klem da tip ya kata ga nongrim jong ga jing shisha su blem ba hang tuhi su long ba kum tuhi Here rom here, kiu rom kiu, sulang baik kum tuhi. Ngakwa madang pi gini ki balong blem ki de ki Kristan ki ba up. Henry pade ki klem da tip ya kata nong rim. Kalong ka ba mah du kata ki kun jomble. Bangat hagan ka grup ka basan ro oh snow ma. Pipet na ka ktien ka jong try. Ka ba upal uang na ka sitiu pal chinong Ephesus ka nong ka basan de khot ka ba khat pra. Nang ta ka bakat pra de bakat kendai nang ta na ke kitab jing pen pau kalandong ke bala ge khot ke bakat san sapuli ma pi gini khot de ke tin neutrai ba kum no ka bible ka ong ha ge jing sha ka bible ong tolong ke badap da umen sim tri om ban long kita ke ba plem kriat ro em shit ro em ngorong pi ken mau ka ba blei ong ke ka balang halon di ka ya na isi ipa Pam ship ru em, kriat ru em, su blem migum tu kama blem kam bang re, kam long re. Bat ka long ge jing ijli khaman ge jong trai kat kom ge jing kai ge ktien ge jong trai. Blei lu ang ngan sapri no ya fa. Nomor balai pam long ge be ship ru em, ke ba kriat ru em, ke ba su blem. Kun jong blei lada pidon ha kata ge grup
kebesan ke jinglong blam ke jinglong Kristen jong pi ngakwa manang pi da ka jing ai ke jong ji to pin shit no tar nam da ka buram ke jong trai pin kluit no pin shirhem no nam da utrai dei ban chulong blam chulong kum to hi kabama man chulong blam sha pri man de ka bi ke sing long re nang ta ka grup ke ban riu ka jinglong Kristen pet ke grup ke ban riu ke jinglong Kristen ke de ki Kristen ngau biang nakine baro ka jingma palat ka di ke Kristen ke jinglong Kristen ke bas ngobiang ngakwa ban pen i kata ke jing ke meaning jong kata ke Kristen ke bas ngobiang ke long kum ni ma Kristen ke bas ngobiang ke de kita ki Kristen ke ba nong kum no ke ba yang pedeng mo ke ba shu yang pedeng be kita ki Kristen ke ba ngobiang ke de ki Kristen ke ba shu yang pedeng pen ngobhai ke do pen kemen ye gedo shu yeng pedeng be ban lech ke basniu ro em ban lech ke bahar em shu yeng pedeng ngan ong i pi ka jing yeng pedeng nang pi ka long ka ba ma hadu kata-kata ka jing long Kristen nem ye ban ye but sha ka tu ban sakri bhayu bli ro em ban le ke basniu ro em shu yeng pedeng nang pi ka long ka ba ma hadu kata-kata ngala jukran bun sien ye kata ke jinglong yeng pedeng joki briu te ye kata ke jing yeng pedeng nang pi ka long ka ba ma hadu kata-kata kini ki briu ke syukurman hau ke ba yeng pedeng ngan peni pi ka ktin jong trai ka ba pol wong na ka city ka ba ningkong jo pol sigi nong korean ka nong ka ba khat san ka de khot ka ba khat khandai ka ba ngakwa ban puli pi ka de ka ktin jong trai ka ba ongkum ni ka ba ngoma ma sngap la datang hakani ke jingim hingilong ki bakermen ho kris ngilong ke bakorditam na ki breu baro ko ki kun jong blei pol ong la datang hakani ke jinglong jingim hi pikermen ho kris pilong ke bakordit na ki breu baro ngalong pi kalong ka ba mahadu kata-kata ki kun jong blei bandon ye ke jinglong yeng pedeng ban lech sa ka popro mlong imi pa pateng jengi ki sakri blei nei ti ban lech sa ka kam sniu kum nei kum tai tho tim ka khalai ka di kyak tang lang ro mlong nei shu yang pedang ban ong ban sakri ba ayo blei ban da it ba hau blei ban da sakri ban pan su ba ayo blei ro mle rem ta shu yang pedang be rong pi kata kalong ka ba ma hadu kata-kata kan ong pi kan poi ka por ka ma la batai mong juang ki nang batai ba ong makum kata ka ding ka ba yeng pedeng nei kalong kata ka ding kaput ha kata ka bi ka jeka kala de ka khndo jung tai wei parlok paramarjan hang le ka bi jeka de ka khndo jung wei paramarjan ti ka don ka bi ka ding ha pedeng ban pen itu ban nadu ka tu ka ding hang turu ka jong tu wei hang tai jong wei mat ba ya ka tu ka ding ju ong ba ju long re ban pom manu ke de ding lem da ye sung thu ju mot long re ban pom ne de ding tu ka shu yeng be hang tu la da ka de ko por ban klia ka le er ka shu klia la ka klia ka shu pendekut la da ka de ko por ba ka pom perthat shu pom la ka pom shu yap ke de ding ka shu put ke de ding hang de ka jaka long ram pendon ka ma ka de ding yeng pedeng Suma bagi kun jabli ban yang pedeng ban syakri belai. No ngaya weri pi gelong tongin no sutrai. Tongin no sutrai. Ban syakri yu belai daga donut ke besisha barok hai. Ginam day bandan ha genika grup ke ban riu ke bai shu yang pedeng bai pek kanang pi kanam long. Naita saka grup ke ba henyo bat ke ba khaddu ke ba ngakwa ban pedi pi hang ni gelong. Ki Kristen ke grup ka ba khaddu je ka jinglong Kristen ke diki Kristen Sunday sniu blai lan diki Kristen program kini kita ki jinglong Kristen ka ba ngakwa ban pen i fi he ke por kini ki Kristen sniu blai lan diki Kristen program la tip ye ki kum kita ki Kristen ki bom perkhat shapang kata ka bom jukut kalawe jogi ki klam perkhat ye ka baneng kini ki Kristen Sunday ke Kristen program ki klan perkhat iga maneng su pendapit ye ketu ke bala bu nang ta ka badi balik jingseng sulit kum tu teli wan ro teli dam sang ying ram hun re kini ki Kristen Sunday am ban sang ying kim ju sang ying re tedot
Kim bang re man chongi marila melin jingi seng hap man le. Nang ta mala jui shim manta la melin shim manta hap hi bani shim manta. Henry ka jing ye day ka ba kan jaman sim badu ble kam don kam non connect bad ka ktin jong ble. Kaya la chngai ba. Bad la tip ye ka jing mut jong ki ka long ba ki klem perkat shabang kalawe. They don't care about the future. Kim da perkat, kim da long sungar. Ia kata kalawe ke jingem ke jongki, kata ke jeng long Kristen. Pit ke nong rim naga ketin ke jong ublay bu Jisu kuran, naga gospel ke jong Matius kalau nong ke baar pusan sapuli mapi barok te ke paragraf ang tu ke bu Jisu kuran. Ia ki shipongot kini ki thei soti. Kini ki sangot kini ki bala pen kre ki bala kha. Ngalong ipin mana? Haba ke laka ki don yung mensim bakoj namar ka panyang ka kren yung mensim jong ublay. Amen. Ka kren yung mensim jong ublay. Henday kini ki sangot kini ki Kristen ki bas ngobyang suya buat lang kini ki sangot ki le kom tu ngir lo chu ki suya bat. Nei kitu ki sangot ki bat ka Musa rengkat kom panyang kini ki sangot ki subat tang ka Musa klam mom panyang. Kemudian kini ki Kristen Sunday Kristen program ki klem da check ki klem da tenju la da la pedang am yung mensim jong blay la mensim khoi la don am ga donot rika ba ki wei ki le shu ye le ki ya ap yu trai ha ga de kamit henry ki klem yo rum ha ga jing khawai ka dau klem don pedang ber balai ki dei kita ki Kristen ki klem da perkat ya ga la wei ya ga da ka bom jukut kumnu ngan le ngan ai jing khen kumnu ngan le kum nu pet ke ne ko pop pet na klem pat plang la pan mu khoi ki klem da tenju ye ke jingem ngan ong pi kan ni kalong ka ba ma do kata ki khon ke jong trai na ki ni ki new jat ki jinglong Kristen nga ye very pi kalong tongin jit ye ke ne group ke basau to group ke basau jo ke jinglong Kristen ngan ki Kristen ke ba kloi ban smutu laki yai bakla ke jing ki kloi ban smutu ban kloi ban pendem ban penrit ban plai ki pop ban yesuk no kloi ban ublei ban im no ke jing go thamai ban pediang no yu trai hai ke jing kinam hun on ni klam da puli babel kini ki Kristen ke grup ke besan ke balakha ya klam da puli babel tit nam long klam da duai tu long ni ka plu ka mesim ka terang ka sleng yu trai barbalai trai udah ne ke jing bi om de shu tang kita kinong le Riki kinong yo sengo banong Riki la de kinong le e ketin ke jong trai Riki ni kin nyu tli ti ki de bi tang kinong yo sengo kim de Riki bale ri tang kinong yo sengo ngakwa bat ngakot bang ye very pi de ke jin ye de ke kerteng ke jong trai ngasung sa ram bhala ngam kren las lem hang de ke kubor ke bobleu ai nga turinga ngaya le banong mangan nam kren ni kene ma yo si kan don shibon ki masa sengo yo si don ke jing sengo ring ala ya le ban light na gede ring ublem sha tinga kran ma de sngi ye gede ka kubor ring akwa man khot ipi de ka kerteng ge jong Jisu kom ba Jisu ulawan ban wat yanga ba de pi ban ula shem akwa man khot ipi tong in don ye gede ke jinglong ki Kristen nembar ke besau ke balik komno ki Kristen ki bakha ki bakloi ban smutu kinom pen do anut haba ki sutu ka tin nyam lei kalama kloi om dei ban chu sungu biang ban chu sungu hon ban chu kwa ban chu long pedeng em kinon kam ban smutu ye ge jenglong jingem lang la map ne ki pop janga utrai la don de am ge jingem janga la dangan lit nang ge kenu tip ngayon em ye ge peneng ka kwa ban ne pi ki khon ge jeng ble ngayo very pi ge long to ngin pa shoble da ka jing kala ka bamot ke besisha tu ngin kala ke bomot ngin pediang yu trai ke jingem khot kerpan yu trai ti unwan ke dulu jampi un hikai pi ye shibon ki bakan jable bat ki bakan jaman siem ka kwa ma dong pi ki kon jong ble tu ngin long kini ki Kristen ki bakloi ban pediang yu trai ki bakloi ban penrit ban wat ke khamat ke jong trai Playing un ker kui pi hang no pi don pi shashkon pi snap ngan ge tin jom blame I body ge jom pi nga kwa ngan duai nam tai jom pi ge ge por hang no pi don pi oso ge tin ge jom trai ye ge ke nyutli ki jat Kristen ha ge perte nga kwa to ngin jit ye ge jinglong Kristen ge besisha ke badon kam yu trai nambar klem utrai pinom la baru Jisu ong naba klem banga pinom la le e ruem di namar ge tangi don kam palat yu trai ge jiem Thai show try de godonot baro khoi kumno philong compare ri tang ko be galong ba ngin wan phai show try de godonot jaga jin kala bamot
Kadonot ke jing perit hakmat ke jung utrai. Ublain kerku ifi gani ku por mentah ngin ya duai blain kerku. Trai Jisu ngawan shime trai nga duai ngani ki kon jeme ku trai halor ke bagi osngo ngani ki new jat ki jinglong kristan nga kwa bakin jet ya ngani ke jinglong kristan ke besisha bakin smuto no bakin kelana ke bemot kidam dan kata ke jing smuhun ladi ablay jung trai klem damat ya ke jing pen em a ke jeme ko pa ha ke jing em ke jaki ablay ngani duai ngani ki kon jeme trai shime ngani ku por side tap ke snam jeme ku trai bakin yo em ke jing ko pen sngum ha ya ko bon jeme ku trai ka ba man la ke sngi ha ke jing em ke jaki ablay it no shime ngani ki kon me trai kin shem ye ke lenti ke jing sha man me ong nga long ke lenti ke jing sha ba ke jing im di penlong ko trai ngani kon kin shem ye ke jing sha ke jame ba kin shakri kin it me de download de ke min siem baro khoi ai ngo chi te mis ngau ye ke jing duai kerteng Jesu mana nasrut nga duai nga pan nga ai ngo i me trai amen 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 plain kar ku ifi ke ni ko par hang no pi dan pi sngo pi snap tin ke jung trai blen ai bo de fi ku blai shi bon ngin si shem pat de ko wi pat ke video amen amen